To ngin ïa mih paidbah. To ngin ïa mih paidbah. To ngin ïa mih paidbah ha u Prah. Ka seng Voice of the People Party Mawthadraishan kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka shnong Rikhen ha ka 20 tarik mynta u bnai ha ka por 5:30 janmiet. Ha kane ka jingïalang yn don lang ruh u MLA jong ka Mawlai u Bah Brightstarwell Marbaniang, Bah Paul Sohkhlet uba long u kyrtong jong ka party ha Pariong Mawthadraishan bad kumjuh ruh ki pat ki nongïalam. Ha kane ka jingïalang yn pynshai ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki MDC ha ka election kaban long ha ka 20 tarik u bnai uban wan. Kumta na ka liang jong ka party ka khot ka kyrpad ïa ki paidbah ban wan sha kane ka jingïalang khnang ban ïoh jingshai hashwa ban leit ban ïajied ïa kine ki khmat sha District Council. Wat shu hun ban long ki